देखो। Ñiah sian, ñiah da ki electric scooty. Mad ïa ka lawei jong ki ar shaka. Wan sha Quincy Motors, Demthring, Shillong bad kylliang noh sha ka Ather mynta ka sngi. Ki pulit jong ka East Khasi Hills mynta ka step la sngi U Blei ki la kem ïa u President jong ka seng ki samla pule ka North Eastern Hill University Students Union ne NEHUSU, samla Sandy Sohtun, halor ka jingkynnoh ba u la don kti ban shoh ïa u nonghikai Hindi jong ka NEHU, Dr. Alok Singh, dang shen. U SP jong ka East Khasi Hills u Bah Vivek Syiem u la pyntip ba ïa une u President ka NEHUSU la kem hynne ka sngi na NEHU. Ha ka janmiet jong ka 24 tarik u Ïaïong la kynnoh ba hynriew ngut ki samla pule ka NEHU ba ïalam da u President ka NEHUSU ki la leit ban rung jubor ha kamra jong u Dr. Alok Singh bad la kynnoh ba ki la shoh ladat ïa u. La kynnoh ba kine ki samla pule ki la pynap ruh da ka khanchi na ryndang jong une u nonghikai ryngkat ka byrngem byrsit. U Bah Vivek u la ïathuh ba ki pulit kin sa kem ruh ïa baroh ki samla kiba don kti ha kaba leh ïa kane ka kam bymman.